15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hak sautere ujellio arhajar arpun rio hak jinglet banyalap election nakabenta ka election siteng samoy MP Lok Sabha jong ka Shillong parliamentary seat ukertong ka VPP u Dr. Batskem Marbo ulala ban ai ka jingkhublai kerpang ya ki pajba ka Ribhoi district. Kini ka jingalang yalap election kadai ka balapen long hak asnong tasor ka bahap hapo ka sning constituency Ribhoi district banamar ka jing poi jong u ka ya tengkho bat ka jing kan ma jong ki pajba ketika tan ya ka sngi yo district ula ai ka jing khublai bat ka jing ket bok ya ki pajba ha ka sngi dap lai pu saus nam jong ka district ha ka ne ka lengkho sngi kha jong ka Ribhoi district kita ka foundation day jong ka Ribhoi district kabadai ka snem kabalai pusa te ngai khuble yepi yaki nong snong jong ni district I will play under ringkat but kan ni district hi barogawai ba ki nong snong jong ka I be kinang kiu saprang ka district kanang ya saprang ha ki babun kiliang nang ni shakmat but kan ni district kalong ka way ni district ki ba ka corridor sibone nakabenta ka jila ka jongi kadai ngilabanong kung ka district hakaba ka spa ka pho haga rep karyang kadai hangne haga district jongpi kabadon yakata ka jingker khu kaba shibone te ni community ko mangalong ba ka district kanong ka district kaba kiu irat nangne shakpat but hagan ka sniru ngakwa ban kinma burom ya ka jingdap arsnem jong jing job jong isa riki agency ya ka jingele ya ka MP election ya ka ba ngilado no I namar ka jing simno ko jong blay saladihi te kum kadak jong ka jingdap life ko sosnem jong ka ni ka district to ga na aga jing thap kti ba jam baru kum kadak ya ka bangin ken mau yaw nong yalam ubangi isariki singkon bomdon cho ni kasla parthai ya kirpat epi ya ga bangin ya yenglang sipor ngin skap jar ya ga bankin mau ya isariki singkon Kejingmi syakmat ki seng san partai ban penyeng kertong na kabenta kani ke election siteng samoy kaba baro kidang up ya katarik kaba anhap ban penbena daka election commission of India kadai hadian kejing klat no jong MP Dr. Ricky AJ Singkon hau benai rempang mentau snam arhajar arpun riu haba ajing kran hagaring sngi na kalyang Dr. Batskem Marbo ulak kran halor kamat ILP hakaba ulapen sngo ya kejing syam jong u hakapor budang lum jing tep na kabenta ka thesis ya ka PhD ka boleh kun but day hakata kapor baulam ya ki babon ki MLA ki ba ajing munjur ya ka ILP resolution house nam arhajar khat khandai baki day ki bammon ILP Nolor kita ulaong kalawai jong ka jaipen riu ka day ka badum ladang ngimyo ya ki lat jingada kum ka ILP bat ka ne ka day ka badon kam ban pensngo ladaw sya jit kumu MP bat ban ra hakmat ka sarkar India ngin ya kren syapang kani ka ILP bat ngin ya pan ILP na ka sarkar India harta ka session ka badon ro phongot ki dhot kinthop yo speaker ki ra da ka wei ke jingmot ya kaban pan ILP na ka sarkar India habang apen ya kini ki beri ba pan ILP hausnam arjar khat khandai ngai ba ki supan de na mar bala jur palat ka jinge ki ang ni north east om da dei ba ki da sngo ki sngo ya hap ya ka timpan ya ka ILP baleng ong ya kata kitu ki badan ha ka seng kongres ki ba persya ba ya ka ILP menswa Hausam arjar khandai ki ong idon kam ILP nganong ye phi ngala deble PhD ye gani alai de kindo ye ki bi nong yalam jo ki political party ba pher bon ki political party kim kubur ya kaban pentrekam ya ka ILP hagan ke jala ka jong ngala tho ya kata haga thesis ke jonga but ngala ban yo ba kumnu ki political party kim kwa ya kaban penrung
ya ka ILP ha kani ka jala ka jungi Henry ke ay ka pangakwa ban ong kolong ba kani ka issue nilayo ban ra sa Delhi of snam ajar ka khandai kamot ko ba news nam minta news nam duna idang ra sa Delhi marmin shwa kam tu poi sa Delhi dikai ka bag don kam minta kalong ba ngin pensngau ya ka sarkar India ya ka ban wanra ya ka ILP ha kani ka jala ka jungi kam dei kam pasuk anong ipisa isin kam dei ka kam pasuk Henry ni dei ben trei sitom bat ni dei ben trei lang bat ki we dei kin hun ya ka ba ngin bu ya ka pressure ha ka sarkar India ya ka ba kan perkhat ya kani kamat berkai ka pangakwa ban ong kolong ba ni dei kum kirit pat habing ilech sa Delhi lingba UMP ni dei ben pensngau ya ka sarkar India bang ni don kam ya ka jingeda ba ka bakerpang yang i kum kita kirit pat kum kita ki riulum ki badon hakathan satay lamingi ni don kam ban yasat ya kata ni don kam ban pentikna ba sarkar India kan sngo thu bangi kum ki red pa ladang nyimyo ya ka jingeda ka bakirpang kalawai ke jongi kalong ka badum ka sarkar India ka ban sngo thu ya kata berkata ka dia kamram chong UMP ya ka ban pensngo siya ka sarkar India haba bipai sathi se Jande Hills ki bon ki ba minta ki ba mati ka jinge bakim yong sho banti yaw do yong bat kini ki ba satay sa rilum khasi satay ru ki bon ki ba mati ka jinge ya ka ba kim yong sho banti yaw ma yu siap namar balai ki yong bagi tingku berkaan jongka sarkar India te ke ei baran kam kolong ba kumbang ila po akan manifesto ka jongi House nem arajar rapusawi dai berkani ke MP election ni bo ia kaban pensngo siya ka sarkar India bangi kum kiriulom hangini ni dan kam man light na kani ka anjo ka sarkar India ya kaba ya dai berkani ka jingti doyong ya kaba dai berkani jingti mau ya kaba dai berkani jingti siap Henry ban pensuk ya kata ladon kam ban penyo ya ka article laispa inyo puwe kenang ba haba kanuko an chong ka sarkar India ki tungko bat kata kerkombat kende ko jongi kita kerkom trai ke jongi ya kata ka culture ka tradition ke jongi ngila banong ba nginam pentrekam ya katuka an chong ka central government natakangi ong mangidon kami ngin ka article laispa inyo puwe nadangi yo ingin ka article laispa inyo puwe kanong ka jingmentoy nakabenta kipai ba jogan ni gejala ke jongi nengini kun ya kata ber biya kun ya kata nganu ipi kam dei ka kam basuk marka sarkar India hi kat bakala kayale hi banam ai ke ni gejinga da bakar pang ya kirit pa kata ka ni gejing tmu ka bang yi henry haga jo ka por ni kum kirit pa pade nim dei ban chong klikti nim dei ban chupnyang ka baka sarkar India katmu na kabenta ka jongi ngi dei ban bo itak agenda ka jongi hang te hadel hi ya kaban penbha ya gani ka imlang ka salang jongi ya kata ka yok ka kot ka jongi hang ni han north east ne chaka than satai lami ngi jong kari India lada phi pai ba pijit ya ka bangan yo ban ni khat sathi ka de ka kamram ka jonga ya ka bangan ra ya taki issue ya ka bangan ra ya taki mat sya ka sarkar India Hakatika sngi ki ble don lang ki kentop ya ki MDC ka VPP na mahati bat sneng bat kum joru ki wei kinong ket kam ka party. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya